Te khublei shibun ïa phi baroh shisien pat. Te ha kane ka video mynta pat de, haba ïadei bad kato ka video, kaba ïadei bad jingai jinghikai mo, na bynta kine kiba la dep register jong ka Agniveer. Te kin ai jinghikai napoh ka East Khasi Hills District, Deputy Commissioner kin ai jinghikai na bynta kito ki candidate mo, na bynta kin ai hikai ka haba ïadei bad jingmareh ne kino kino bad ha ka ïadei bad ka written exam na bynta ka Agniveer. Te haba nga peit ki comment, bun ki sngewthuh bakla imat, te lane kim sngap bha ïa ka video ne kumno. Te ngan shu pynshai bha katto katne, ngin pule kine ki comment, te ngin sa pynshai ïa kine, ïoh ki sngewthuh bakla. Te ka tarik ka dei haduh 15, te 14, 15 nang don sa ar sngi kito kiba kwah ban leit. Ngin peit ïa kine, une uwei u ong, Bah Sobai, sa ïathuh lem ba nga kum pyndap bakla ka subject maths, ki pdiang tharai hadien. Lada phi pass te kin pdiang beit. Namar ki shim tang san subject ka jingshisha, te ha ka por phi pyndap te la pyndap te ym lah leh ei re, te phi hap pyrshang beit ban leit thoh exam, haba phi la dep ban pyndap ym lah shuh ban pynkylla. Mynta ban edit kim ai por shuh, ka la kut. Ngi ba dang leit skul sar leh kumno, te nai leit, namar kam dei re compulsory ba phin leit, long tang kiba lait por kin lah ban leit. Kiba ym lait por nai leit re, lada jngai ka jaka ruh nai leit re, kam dei re compulsory, ka dei tang ka jingai jinghikai ïa kiba la dep register, ym dei kaba register thymmai. Kam dei re compulsory. Kynmaw bha mo. Leit ne ei ka link, kane kam don link re, ka dei tang ka offline, phi hap register in office, nga la pule hangto jingpynrung kam shipai napoh Deputy Commissioner East Khasi Hills ban ai jinghikai mo, kata ki shim register shuwa, ka office number 316 ne kumno mynta te. Don jingsiew ne ym don? Ei, ym sngewthuh re. Class aïu donkam bad katno snem dang shah ban apply? Kam dei shuh ban apply, ka dei kaba la dep ban apply, ki shu ai jinghikai, ka la kut ka last date mynta ban apply. Agniveer, lada kwah ban apply biang, phi hap biang haduh next year. Sar, ngi hap ban sah la ka jong ka ïing ne hangta ne sar? Em, kim ai jaka sah re, kane ka dei tang ban ai jinghikai. Kin shim shuwa registration shuwa, then la dep registration te kin sa buh ka tarik kein ban ai jinghikai ïa phi, kin ai tang shi sngi ne, kin sa buh ar sngi ne, kumta katba ka jingbun ki candidate kiba wan kein. Te lada jngai, lada phi sngewthuh bym don jaka sah, lane ka lut bun, nai leit re, kam dei compulsory mo, it's up to you. Kam dei ruh ba hot donkam ban leit. Te phi sngewthuh hi ma phi, lada phi sngewthuh ba donkam ïa kane te phi dei kam ban leit. Lada phi sngewthuh ba kam donkam, nai leit re mo, lada phi jngai, khamtam lada phi jngai, lada phi jan don beit sha Shillong te kam lei lei re phi lah ban leit. Jong ka sar phi pynshai te, okay. Karta katno ki shim? Kam dei shuh ban kylli karta, namar kam dei re ba ki shim ban pynrung kam shipai mo. Kynmaw bha. Dang lah ne em ba em lah shuh kane sar, tarik ba sdang ban ai training pat tip re, phi hap register shuwa nyngkong, la register kin sa pyntip pat de ïa ka tarik. Okay, la dei ban ai jinghikai hapoh South West Khasi Hills ruh, te ka shong beit, ne la dei ban ai jinghikai hapoh South West Khasi Hills ruh. Te kane ka shong beit hapoh ki district, te ki district kiba ai jinghikai ki ai, te ta man u snem ka East Khasi Hills hi kaba ai jinghikai, kiwei ki district kim ju ai re. Te ta ka daw ym lah leh ei re, ka shong beit ha ka jingpynïaid jong ka district. Thikna ba ban shah ïa baroh namar hangto la mention tang East Khasi Hills District, em, hangto ka khlem ong re East Khasi Hills District, hynrei ka ong ba Deputy Commissioner East Khasi Hills District, mut ba kaba organize kane ka dei Deputy Commissioner East Khasi Hills District. It's not, kam dei ba ong ba, oh, shah tang ki nong East Khasi Hills, kane ka dei tang ban ai jinghikai, te katba nang bun te da dei nangno nangno ruh kam lei lei re kin pdiang beit. Kam dei ba ong ba ban shu shim tang kita ki East Khasi Hills, hynrei kat kiba lah ban wan kin ai beit. Kin ym leh shiliang re kata, namar ba kaba ai training ka dei tang East Khasi Hills te kin hap ai lang, namar khynnah Khasi te dei lang baroh shi Meghalaya te kin pdiang beit. Ym dei ruh ong ba kin shim tang ïa kiba na East Khasi Hills, khlem mention re hangto ba shim tang na East Khasi Hills, hynrei ka office kaban ai ïa kane ka jinghikai ka dei napoh East Khasi Hills, Deputy Commissioner East Khasi Hills. Kumno ban ïoh biang ka pisa ba apply Agniveer hadien ba la cancel ka application? Te ïa kane te ngam lah re ban ong ei ei, namar ba ha kato ka por ki thoh 2 days. 2 days, ar sngi phi lah ban cancel, te phin ïoh return biang, te kan thoh ba 15 sngi haduh ba la kut ka jing apply kato ka Agniveer, te phin sa ïoh ïa kata ka refund, te phin hap shu ap beit la ka wan ne kum wan hapoh ka account tang kata hi. Katno baje sir phi lah ban ïathuh em, te por sngi long tre beit, pha wan ha office te phi hap leit office, tu ka office ka room number 319, 316. Phi hap shu leit direct beit office, ym donkam, ka dei beit ka sngi long tre, 10 baje haduh 4:30 ne 5 baje kumta hi. Okay, ka biang sir, nga te nga tang shu ai kyrteng, room number, phone number, tang kumta hi. Okay, to ka biang kata, kito kiba la leit te ki la tip to, kumta ai tang room number, kyrteng, phone number la biang to. Tang mynta u snem 2025 naduh 2024 te khlem mention re, te ma ki ong tang kiba la dep register te ynda tang la phi la leit hi te phin sa tip hi ïa kata. Lada ki shah te biang, lada kim shah te ym lah leh ei re. Ha, nga apply tang ki reject, nga heh san bnai ïa to mele re. Ki bun no dang lah ne em ban thep mynta, kane kam dei re ban thep, ki bun ba ki shu bakla kam dei re ban thep, dang long ne em ban apply mynta, mynno kane, ba nga fail maths class 10, kumno, ïoh ne ym ïoh mo. Kam dei shuh ba apply, ka dei kaban, ngam nang shuh ban ong ei bro, ym donkam em ka bai coaching em, ym donkam re, ki pynlong napoh ka district, ka DC office te is free, DC office te ka dei ba free, ym dei re ba shim pisa. Exam shuwa ban thoh mo, de ka Agniveer te exam shuwa, Agniveer te kan don shuwa ka exam. Ha, kan dei shuwa ka exam, then da pass exam, kin sa pynlong jingmareh. Ka por pat sir katno baje, por long trei beit hap leit mih office, ani ne kali, bun ki bostu bakla ba. Katkum kine ki comment te ki bun bostu bakla ba, ba ki nang mut beit ka dei ka ban apply thymmai te hynrei kam dei re ban apply thymmai. Te ba ngan sa ong kumno kein, te kam dei re kaba mih, ban apply thymmai, ka dei tang ban ai jinghikai. Te ban ai jinghikai ba phin long ready ynda la ïoh admit card ban leit thoh exam lane ban mareh na bynta ka Agniveer mo. Tang ban ai jinghikai ki ba nang thymmai, namar ba kane bun kiba dei class 9 class 10 te ki dang rit palat, kim pat ïoh experience, kim tip ei ei kumno ban leh kumno, te ki ai jinghikai kein na ka liang ka DC office East Khasi Hills District. Tang katai kam dei re ban apply thymmai, ka dei ïa kiba da apply. Te pyrshang hi ban leit mih hi, dang don sa ar sngi ban register. Leit mih hi, then shu ready kita ki document kumba nga ong te, shu ready namar da ym pan ruh biang, da pan ruh biang, tang kata hi. Te sa shu leit mih, te kin sa shu phone ïa phi, kin sa pyntip ïa ki jingdonkam haba dei bad kane ka jingai jong ki, kin sa buh tarik kaba thymmai mo, ym dei ba kin ai tarik noh beit beit, kin long noh ha ka sngi em, kin sa buh ka tarik kaba thymmai te phin sa wan ha kata ka sngi ba ki buh ïa ki tarik. Lada bun than kin sa buh la ka jong jong ka tarik, lada tang khyndiat kin buh tang kawei beit, kumta ter ter kein. Te wat nym sngewthuh bakla kito kiba la peit ïa kato ka video, te kam dei re kaba la thymmai, te kaba la apply thymmai te nga la pynshai ba ka dei kaba thymmai kumta ter ter mo. Te tang katne, khublei shibun.